Rangbah, ki longkmie, ki samla bad ki khynnah kiba wan na kiwei pat ki shnong bad kiba na kane ka shnong. Nga ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingdon bynta jong phi ha kane ka jingpyndep ïa kane ka service jong i mama jong ngi. Khyndiat shaphang jong i mama. I mama jong ngi i don hynñiew ngut shipara. Kata ar ngut ki shynrang bad san ngut ki kynthei. Hynrei haduh mynta ka sngi ki dang sah sa ar ngut shipara. Te ngi na ka liang ki pyrsa ki ksiew, kynthei bad shynrang baroh ngi don mynta haduh 30 ngut. Tang ki pyrsa ngi don 30 ngut. Ki ksiew ngim lah ban ñiew ha kane ka por. Te ngi duwai ba kin koit kin khiah bad kin roi parum pareh. Ngi kum ki khun pyrsa baroh ngi la don ka jingduh kaba khraw eh ïa ka jingkhlad noh jong i mama. Ba kat i mama ba heh duh jong ngi im lah shuh ban don lang bad ngi hangne ha sla pyrthei. Ngi la sah khyllung khynnah. Hynrei ngi shaniah ha ka bor jong U Blei uba na jrong tam, uba la buh ryntih ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ba ngi ruh shisien ka sngi ngin hap ban leit noh nangne na pyrthei. Ine i mama jong ngi i long uta u briew uba sngewrit, uba jai jai, bad i long u briew iba don burom shibun. Te ngi kum ki khun pyrsa baroh ngi ïohi shisha ïa ka jinglong babha jong i. Ha man ba ngi ïa don lang lane shongkai bad i, i ju ai ïa ngi ki kyntien sneng kyntien kraw. Bad kaba kongsan tam kaba ngim lah shuh ban klet ka dei ba i ju pynkynmaw beit ïa ngi shaphang ka jingshakri jong i ïa U Blei bad im ha ka jingduwai. Nga kyrpad ïa ki kur khonglah, ki nia jong ngi bad ki khun jong i baroh, ba mynta i mama jong ngi im don shuh, hynrei ngi kyrpad ïa phi ba ngin ïai ïeit bad ïai burom iwei ïa iwei, pateng la pateng, bad ngin nang pynjan shuh shuh, bad ngin nang pynïadei shuh shuh nangne shakhmat, wat lada i mama im don shuh. Bad ngi na ka kur shadap ngi duwai ba U Blei un ai ïa phi ka koit ka khiah bad un pyndap pynbiang ïa phi na dong sha dong, khamtam eh ba ngin lah ban im tip briew tip Blei ha kane ka pyrthei. Khublei shibun ïa phi baroh bad nga kyrpad ha kane ka por ïa ki nongrah syntiew ban ai syntiew, ban rah ïa ki syntiew kiba phi la pynkhreh. Kyrpad ïa ki pyrsa baroh ban ïa ïeng lang, ban ïa wan lang. Kyrpad ïa ki ba na Hawaii ruh. To U Blei un ai jingjahthait bymjukut ïa i mama. Khublei shibun.